Kulay pi baro. Ngipidang subhay pi hapuli kubor sngap sipang. Ki kubor narupang. Tau kun hon kirang ba khasi hakarbi anglong. Kiri orang ba nakajat benreu khasi. Kibadai kibasyong basa hakasinong baper hakisinong kibadon hakarbi anglong asam. Henen kasngi sejan. Kila penlong ya kawai kajingelang. Ha umla per hakarbi anglong. Bat lingba katay kajingelang. Kila tau ya kawai kakunhon. Kabalatip kum ka United Khasi People Organization UKPO khnang bakin yo ban pej ban khmi na kabenta ka bha kamiat ki khasi ki basyong hakarbi anglong hakatei kasingi ka ba kila penlong jingelang bat thau ya katei ka kenhun kitei ki riu rang ba kila yo ru banjit ya kinong kit kam ka UKPO ya ka ba kila jit ya uba pensingain lang rat tane ba unlong kum presiden uba kular skema khenriam kum uskateri nalor kata la jit ya arngut kinong ai buj ki bakan thup ya uba ni welwar bat pius ten lem bat kiwei katkum kajingkren uba ni welwar ulaong bahakatei kajingelang layo banya keren halor sibun kimat hakaba ki khasi ki basa hakarbi anglong bat kijing temu jong katei kakenhun kalong banwan ra ya kajinget teli bat kajing mentoy ki pai khasi ki basa hakarbi anglong asam bat hakaju ru kapor baki khasi ki basa hakarbi kimdei ban sya pantut ban nalor kata ki laya keren ru nakabenta ban penek pensa ya kiriti ki dustur jong ki khasi ki basa hakatei kajaka nalor sibun teli kimat kabaki laya keren hakatei kajingelang laong ba katei kakenhun kan kentup lut ya barok ki pat khasi khara basyong basa hakarbi anglong hakabadan ki khap kabaki kendu jing e bat kumba kadang suggestion kabaya dei banjit ya kinang mikmat syakakarbi anglong Autonomous Council KAAC hakawai pat kaliang katei kakenhun kalarai banbu ya kajing dawa badai bandan no away member of Autonomous Council MAC ne unong mikmat chusi nakajat benreu khasi bu undan hapok ka KAAC khnang bu unyo ya sa ya kran nakabenta ka jingdan kam ki pai khasi ki basa ha katei kathain sakane kawai ka khubor slei sa ha ka kramiat kali hasunapur ki pulit ki jila ki pentip bakadon ka jing slei ha ka tanel jong ka sunapur ka jing persyang kadang ya chkhmat ban penkhoj ya katei ka kramiat kali labtha ya kinong lei nangwan bakin bu teng suwa ya ka jing ya lenti jong ki nakatei ka jaka tat hadu bandala ban penkhoj ya katei ka jing hap khndo ki khubor namapor pailai pusangut ki baklat na kajing tua khndo bat slei kajing yap jong ki briu na kajing tua khndo bat kajing slei na du ka shitrek uyayong tat hadu ka janmet at photrek menta ubnai kala kenjo sakalai pusangut katkum kajing ajing khain da ka sarkar jela la kadawru bakidan hadu khatwengut ki briu ki badang ja bat hadu arfu arngut ki badang don menta ha kajing sa sumar la ban kadaw hang ne bah kajing ajing khain kabala pha da ka sarkar jela nen kasngi kajing don ki briu ki baklat kalong arfu prangut bat ki baja pat kilong prangut henry hakane kasngi ning kongpat kajing khain baki pha kalong baki baklat na katei kajing wan ning shop ki bor mariang kalakot sakalai psangut la kadawru ba omsyam la don syu bayap hakini ki arpsa konta nalor kata la kadawru banadu uyayong hadu menta ki don hadu khandai spa arpsau telik snong ki bala syakta bat kumban riulak lai phulai hajar khandai spa arp khandai ngut ki nong song snong ki bala kalalong ki lanot hakatei kajing ja syusyu laong baki yeng ki basyakta kiladon hadu saw hajar lai spa nyu phulai teli bat nakini kiladon hadu arspa ndr phulai teli ki bala julor jur bat khandai pesan teli ki bala praphum sakane kawai ka khubor tua khndo bun jaka thut kalej kawan haki thany ranikor bat haki weide ki jaka hadin ka jingwan jong uslap ubajur tang hakini ki khendiat sngi kalakta sibun ya kalej kawan jong ki pajba hapo jong ka Southwest Khasi Hills District ne wat hapo jong ka jela Meghalaya borok kawai hakabala sakhi ba ka jing tua khndo ne jing sha rong ki surok kalaja haman la ki jaka la ban kodo bada ka jingwan jong uslap ubajur habaphai haki thain ranikor CNRD block sibun ki jingja ki balawan ra ki jing sngosi namar kaladon ru katuk ne ka jing du nong wat ya kamen sim briu na kadaw jong ka jing tua bat sha tap khndo ki yeng ba ki syong kisa halor kini ki AKA na kaliang jong uba Pius Marwen ubadai kum MLA bat MDC jong Karanikor constituency ulayathu bakiladan ki jing tua khndo haki surok namau sunram Sharanikor bat kumju ru nama korwat Sharanikor naranikor sikijaka khaput kum haki thain nong juri rajaju nong kulang bat ki weide ki jaka kila syakta na ka jing tua khndo ki surok bat om tang haki jing tua bat hap ki khndo hasurok kalajaru babun ki yeng sa jong ki briu ru kila syak telep no haka umsaw ulapan pauru bahadu menta empat la bantip bahadu kat no teli ki yeng hapo jong Karanikor constituency kila syakta hendai ki ba ulayo jeng tip kilong hasnong korai bari gila gora mahesh khula
Ubak pius marwen kum unang mikmat ula penpau ba udon kamen sim banyarap nile hakum kani kapor. Henry tang namar ba om don lat hakayat kayeng lingbaki kali mauru ula sem jing Henry ukurmen balada kabeneng ka ailat un sale ya kabadon kam ban ai kilat jingerap. Na unong san hima. Lada ailat kasun beneng menta on leit ra marbam daki helikopter sa Southwest Khasi Hills, South Garo Hills. Ka Sarkar Meghalaya hakala sengi ublay kala kerpat ya kisipai sun lani Indian Air Force ban leit ai ya ki marbam bat kidawai dashin sa kisnong kithaw ki bala syakta na ka jingjur slap ha South Garo Hills bat ki katu katne ki benta jong ka Southwest Khasi Hills na kadaw ka jing bamlait ki surok namar ka jing tua khando ki babun teli kisnong ha South Garo Hills bat Southwest Khasi Hills ki bayajan bat ka Bangladesh ki la syakta jur na ka jinglin shop ki bor ka Maryang hakini ki khendiat sengi bat ka jing tua khando hakilinti singkien kala bu jing ban poi sya kini kisnong ngila kerpat ya ki sipai sun Indian Air Force ban penkit lem ya ki marbam bat ki dawai dashin syadu Mahesh Khola banyarap ya ki sinong ha South Garo Hills bat ki katu katne ki jaka ha Southwest Khasi Hills layathu uwei uhe sarkar habaya keren bat ka UNI layathu ru ba ka sarkar ka kwa ba ki sipai sun kin leit sya kitay ki jaka la syai ka sengi kata ha ka sengi baar lada ka sun beneng ka ailat sakane ka wei ka khubor sya ujor upulit hadin bam tre pedeng ya ka jing ujor uwei unong song snong na Southwest Garo Hills ula ujor persya ya uwei upulit ubadai pet ya ka thanat Mahendraganj halor ka jing kono ba uklem tre ban pedeng ya ka Hajar FIR persya ya uwei ubriu ubala kono ba ula thambor ya la kono ru ba uta upulit ula penbor ya ban wengno ya ka jing ujor bat ban yasuk bat uta ubala thambor ya kane ka jing ujor la ai da Sofiol Mia ubasyong basa hanaya para kabahap hathanat Mahendraganj umia ulaong ba mau bat kayeng kasem jong kila syak bom syak tiet ha uskateri VEC jong kasnong bat hadin kata umia ula lej ai da ka jing ujor Henry umia ula kono baha ka jaka ban pedang ya ka jing ujor uta upulit ula penbor ya ban wengno ya ka jing ujor bat ban yasuk bat uta uba la thombor kublai shibun